ban tengkai ka party bat mila duno e general council haki atli kisnan nakadaw ka pandemic jongka covid-19 te mentang ila yakut bah labno December ka tayo bani kong jong December ngin yo shong ye general council wala de ka por bagin jit mai president mai ki nong kit kam ka party bat ngila yo ka city naka election commission ban pha ye ki office bearers iba ka party gare ban jit kat kum ka constitution jongka ingla du iki asnen election commission kala pan yang ba pha ni office bearers ka mai ni ya ka body ka batma jong ka party ke ngila ya rai ka ti yakut ban penlong ya kani ha ka ti woni kong jong December ini gilong ki yakut ki ba kongsan ki ba kum ka party ni dong dan pendat dan si